Paralok baroh, te sngewbha phi share na social media kane ka video, ngin ïa kren shaphang balei ka block ka jur bha hapoh Shillong lane ka jingdheng kali. Ka daw ba nyngkong la bun kali palat. Ka daw kaba ar, ki surok ki la nang rit, ba la bun kali palat. Bad ka sor ka sah katto kam expand. Te kane ka video, ngin ym ïa kren shaphang kaei ka government ka leh ban pynduna ïa ka jingblock. Ka don la ka jong ka por, ka don la ka jong ka agenda. Hynrei lada phi ñiah kali ne ñiah ar shaka, te phi lah ban leh ma phi ban pynduna ïa ka traffic hapoh Shillong. Balei ka sahkut block hapoh PB? Te u la batai mynne, kam dei eh, hooid ka jingbun kali ba la bun palat, tangba lada ngi don tang khyndiat ka common sense kumno ba ngin bud dien, ngin ñiah, kan duna ka block tharai, te peit hangne. Te imagine kane ka la block ne mo. Te da i bun sien, oh, ki ïaid suki, ki ïaid suki, ki ïaid suki, ki ïaid suki, ki ïaid suki. Tangba un don uwei khamtam hangto khyndai lad. Un rung beit nangne, nangne, un ïaleh ban rung beit shane, un leh ban rung beit shane, leh ban rung beit shane, leh ban bam hangne, ar lane lai lane. Te kane kawei ka daw, da phi la don ar lane lai lane hangne, te ka nang khapngiah kein. Khamtam lada ka don ka bus jynrum ruh. Te kata kawei ka daw, te ine i lane hangne, kane ka ban leit shapoh Ïewduh, kane ka ban leit Keating Road, da phi noh nangne, hangne, ba shit khapngiah bha. Parking hooid kim shah shuh mynta, tangba hooid khapngiah bha ine i lane hangne, ki briew ki ïaid ar lane lai lane, ta ka daw kan sa sahkut. Te kawei nga la ïohi ba ki scooty lane ki bike ruh, por ba ki ïaid, kim lah ban ap. Te ngan pyni hangne ka nuksa jong ki ar shaka mo. Te kine kiba hiar shane ruh shapoh. Teng teng ki la ïaid nangto mo, uwei la ïaid nangto, uwei la ïaid nangto. Te ki la ïaid wei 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 wei. Wan saw ne wei bre. Te mo, saw ne wei wan nangne, u ïaleh ban rung ne. Te tang shu ïaleh kumto hi em, sha kane ka side ka la khapngiah. Te ta ka daw kan sa sahkut ka block. Te teng teng sha i ka la bud dien ïa ki kali. Ka la bud dien dei, ka la bud dien kane ka bike nangne shibun. Ka la bud dien ïa ka kali, te bike shit kwah ïa u. Da lait shane ka jaka te phi bud em kumto. Phi tam pass ïa kane ka kali. Dei. Te por ba tam pass, fine. Um sngew ei mo phi tam pass, ka biang. Tangba ha ka lynti kaba khapngiah, phi la ïaleh ban tam pass, tam pass ïa kane ka kali. Ha ka lynti kaba khapngiah, mynta la wan kali nangtei na rum. La wan kumto ruh. Still, nang ïaleh te ban ïaid na shane sha side. Ap em khyndiat, ba kan ïaid kane shakhmat sa rung hangne. Dei bun nga i khamtam ha ki lynti shnong lynti thaw ba kham rit surok. La ïaid kumto ka bike. La wan kali nangtei ruh. Sahkut noh kumto. Sahkut noh kumto. Kane kan ïaid shaei? Kane te ka ïaid suki suki. Kane kam lah ban ïaid shakhmat balei? Namar ba teng teng ka la block. So, te ka block te ka rukom. Te mynta hap ap kein haduh ban da leit shane, hap leit to. Then kane ka bike lada wai lad une, sa ïoh ban rung shane kein kumto. Kan sa lait kane. Te kato ka jingkhlem akor. Teng teng ki ar shaka mo. Nga ki dei nga ar shaka, alright. Bun ki jingduna ha nga ruh, tangba bun sien i nga leit trei Malasi, nga i ki jingbakla jong ki ar shaka, ka long ba kim lah ban bud line. Te kawei ka bynta jong kane ruh, ka long ha kane ka circle, hapoh Police Bazar. Te ta ki la ïaid kine kiba leit shapoh, sha Jail Road mo, shato, shane sha Jail Road. La ïaid. Kine ki la ïaid. Kine phi la wan ban kiew shatei. Une sia ba wan hangne ruh, um ïa ai lad te kine ban ïaid kumne. Kane ka dang sahkut hangne. Ai lad em ban ïaid sha kane. Wat kah hangne ha lynti. Bun sien phim lah ap, you don't have patience. Phi sahkut hangne, kane ka sahkut, kan nang lang shane, kan nang block ka surok. Kata kawei na ki daw kumjuh. Kato ha PB la nang ngi bud ïa kito, nga tharai common sense. Kato phi mynta hapoh PB, la ngi bud ïa kito ki common sense, kaba ñiah kali, kumjuh ki two wheelers, nga tharai ka jingdheng kali kham duna kein. Te, sorry. Te paralok baroh, man la sngi namar nga trei shapoh Nongthymmai te nga ïaid lyngba, nga sam Mawlai te nga ïaid lyngba bad kato na Mawkhar kein. Te nga noh nangto na ïing jong Pa Friday nangto. Te nga mih hangne. Te nga ñiah sha ka mo. Te nga ñiah. Teng teng phi teng teng ïa ki surok kaba kham ïa mo. Ki nongpdeng phi kane ka lynti nongpdeng. Hooid, ki ngiam te teng teng ki bike ki scooter ne kumto ki ngiam. Mo, hangne shu pyni tang de. Tang ba ka da ka la block em. Da phi la hiar sha ki sharum. Hangto hajan bad poi noh shatu sha lynti Umsohsun. Hato ha Feast House Restaurant hato. Hai tu iba khim ba. Ta ka da hangne shu dih jaka i khim. Bud dien dei, phi la ïaid kumto, phi la ïaid, phi la ïaid, phi la ïaid, phi la ïaid, phi la ïaid. I bun sien bha kine ki scooty, ki bike ruh teng teng. La ïaid kumto, bud nangne se, bud nangne. Balei phi kwah ban ïaid une ruh, ban tam pass une ruh. Kato ka jingbakla, la tam pass une, la bam jaka, hangne, ka wit iba wan na shane. Ka wit kumto, ka wit, bad kumjuh ruh ka wit ïa ki kali kiba kiew shane shaneng. Khamtam hangne area iba aïu. Te mynta lada phi sah kut block. Teng teng to. Have patience, wat kyrkieh than. Ïa ïap, ïa ïap, ïa ïap. Bud dien, lei lei, da phi dei ka bike scooty. Tang shu la tok, tam pass kumto. Hynrei, ta kait. La sah kut hangne. Block, block. Block kumto. Ap kein, haba la block. Ym lait te, shane ruh ym lait, shane ruh ym lait. Uwei u bieit ne u tang ta sneng ne, u wan ne. U rung. To kein. Ka nang pynjur ïa ka jingblock. To ka dei kawei nuksa ba ka block ka Shillong. Kane kawei ka jaka ruh kaba block bha, khamtam janmiet ki por wei trei. Tang la wan phai sha ïing. La ïaid kumto. Tang la ïohi ba don kali kumne, namar ba katai shatai ba ngan leit sha ïing. Shen bud ïa ka lynti, ngam ju kiew sha ïew, nga bud shane. Te ka jingmut jong nga ka dei ban khun, nga la ai signal ban leit shato. Nga la ïaid, tang ba nga ïohi ba la don kali. Te ka mut kine ruh kiba dei ban khun shane. Nga la leh khlem akor, nga ïaid shato. Ei, hooid, lada nga don bok, nga lait wut wut nga ïaid noh. Hynrei bun sien nga ïohi traffic police don nangne. Nga ïaid kumto. Ar ngut ki bike kine. To, nga ïaid la ap kumto. Uwei la ap kumto. Uwei u rung sa shane. Ar lai tylli. Ar lai tylli ap. Ïa ap ban leh ïew. Ban rung shatai. Te kato u bakla. Balei, namar ba kine ki la ap lypa. Te kaei phi dei ban leh? Ap nadien kine kein. Ap nadien kine ap lypa. Ki kali hooid. It's okay, ym leh leh. Te traffic u la ai signal ïa kine ba kin leit shato. Ka la lait. La ai signal ban rung shato. Ka rung shato. Te kane ka la lait. Te phi ki bike ruh, phi bud ïa kine ki kali shane ki jong Umsohsun. Umsohsun ruh phi la sdang ban ïaid to, khamtam haba khim ka lynti. Mynta ngin ïa move noh shapoh RTT. Hangto hapoh junction beit, bad kumno ka movement kali hangto ka lah ban improve. Te kane ka area ka dei ha Dhankheti, da phi kynmaw kane ka dei kato Loreto, kaba leit sha Cathedral shane ka mon. Kane, of course, kiba wan hangne, kiba plan ban leit shane. Te, ngin bud shatu, kan noh hangne, shu bud. So, kine, kiba ban leit sha Lachumiere shatei. Te, ki la wan hangne, traffic ka dang ïaid. Te bun sien, nga ïohi ki kali, ki rung, tynruh haduh hangne ka khmut. So, te, balei problem ka long ba, lada phi tynruh than hangne ka khmut. Kine ki kali ba wan shane, kin hap ïaid naduh nangne kumto kin. So, te lada dei ba ka biang ka traffic, lane ka heh, ka surok, duna kali shlok, ka ideal ka long kumto hi mo, ba biang tam ka long ba kin ïaid kumto hi. Tang ba, nalor ba khap ïaid than, lada rung khohmuh tang ne, ine i space nangne, i la rit than kein. Hynrei ki kali ïa, kiba wan nangne napoh Civil, nangne Dhankheti, na Malki Point, kiba bun bah, kiba ïaid na kali ka lynti. Khamtam ki truck, ki kham ïa bha lada phi tynruh bad ïeng phin ap kumne u traffic police ban ai signal ban ïaid shatei. Ta ka daw, nai leit shaduh shakhmat, ap tang hangto. To, kato kawei ka advice ïa ki nongñiah kali mo. Te mynta, kit da phi bud ïa kine ki kyndon, common sense, patience, nga tharai, ka jingdon kali kham duna. Te ïa ba pyndom ïa nga, por nga ñiah kali mo. Te phin da ïohi hangne upload dei. Te kine ki kali ki leit tang shatai tangba ym don kali ba wan hangtei. Te phi lah ban ong, oh, kmen kylluid dei, lah ban ïa kmen. Bun sien hi lada ym don kali ba wan na kane ka liang, ym don kali kaba kiew shane, ka mut ka don ka jingsahkut shane ka thaiñ, ka jingwit shane ka thaiñ, ka lah ban dei ka accident, ka lah ban dei traffic, lah ban dei ka parking issue. Tangba te khamtam haba na la ri, por ba phi ïaid hapoh Guwahati phin lap ba bun sien ka block bha kumne. Sahkut bha, ap da ki kynta teng teng. Kaba pynbitar ka long ïa ba ki don ki briew kiba sngewheh sngewhaiñ, kiba sngewriewspah, kiba nang ban pynheh tip, ki leh kumno. Nadien ki la wit em kumto. Ki leh kumno. Khlem kheiñ ïano ïano ruh ki ïaid kumto beit. Kumne beit, kumne beit, kumne beit. Kato kaba pynbitar ïa phi. Te jia ïa une u la ïaid kumto. Te leh kumno, shano leh ban pynshong beit kumto. Hooid, u lah ban pynshong kumto. Ma kane ka long be-aiñ hi. Ka wit ïa kiwei. So te tangba ka problem ka society ka jong ngi leh sngewtynnat ban pynbud ïa kiwei te. Te namar une u leh kumto. Sa une ruh, nga ruh, nga ruh. Da nga ruh, nga ruh, nga ruh, nga ruh. Ka long kumto. Da la lait na shane. Da la lait na shane. Ym lah shuh mynta. Balei? Kine kiba pynwit, kine kiba sngew ba heh, kiba sngew ba ki lah ban leh katba man surok. Kane ka sha jia bha khamtam hangtei ha lynti ba na la ri. Kumjuh ruh lynti Hynñiewmer, da phin noh na Hynñiewmer ter ter haduh hangne ha Rilbong. Kane ka rukom leh ki briew kaba pynkhlem akor bad kaba pynsahkut, kaba pynshitom ïa kine kiwei kiwei kiba bud beit ïa u laiñ kit. Te nga kyrmen ba kato ka video, kane kito ki jingpyni jong nga ka la ai jingmut ïa phi ba lada phin ñiah kali lane phin ñiah ar shaka lashai, phin ñiah lang bad ka jingdon ka common sense kein. Khnang ba kan ïaid wut wut ka traffic, kan sahkut iwei pa iwei, kaba kan ïaid te kan ym sahkut juh kein. Te tang katta hi, khublei shibun ïa ka por jong phi, phi tip ban leh kumno ïa ka video. Sa shisien pat.